khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u dkhot ka kynhun pyntriem na Bangladesh, hynnin ka sngi ka 12 tarik u Nailar 2025, u la kawang da ki tiar pynbthei ïa ki paidbah ha ka thaiñ Khonjoy, South West Khasi Hills District, katba ki paidbah ki dang mut ban kem ïa u. Ki tyllong khubor na ki pulit ka South West Khasi Hills District ki la ïathuh ba hynnin ka sngi ki paidbah ka thaiñ Khonjoy ki la ïohi ïa uwei pat u runar suba nong Bangladesh ha ka shnong Majisora, South West Khasi Hills District, ha kaba ki la pyrshang ban kem ïa u, hynrei donbok ba u la lait phet noh sha kawei ka khlaw berben, bad haba ki paidbah ki pyrshang ban beh ban kem ïa u, la ïathuh ba une u runar u la kawang da artylli ki tiar pynbthei sha ki paidbah bad pynlong ïa ki paidbah ban ym nud tur shuh. La ïathuh ruh ba uwei na pdeng kitei ki bom u la bthei, katba uwei pat um shym la bthei, hynrei donbok ba ym shym la don mano mano ba mynsaw ha katei ka jingjia. Na ka liang ki pulit ka South West Khasi Hills District ki la pyntip sha ka bomb squad bad la ïathuh ba kin sa poi sha katei ka jaka mynta ka sngi ban pynthikna ïa u jait tiar pynbthei ba la pyndonkam da une u runar. La ong ruh ba tang mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki pulit ka thanat Nonghylam bad ki shipai BSF ki la hiar wut wut sha katei ka jaka bad ki la pynlong ïa ka jingkhynra kaba jur ryngkat ka jingïarap jong ki paidbah nongshong shnong. Hynrei haduh ba thoh ïa kane ka khubor kim shym la lap dien satia ïa utei u runar, ka daw ka long ba ki pulit bad ki BSF ki ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingthwet ïa kitei ki runar, namar ka jingjur slap bad kumjuh ka jingrben palat u lyoh khyndew ha katei ka thaiñ. Hynrei wat la katta ruh ka jingkhynra bad jingthwet ïa utei u runar ka dang neh haduh mynta. La ong ruh ba une u runar uba lait phet salit na ka kti ki paidbah, imat u dei uba la ïoh jinghikai ha ki kam tiar siat bad tiar pynbthei ban ïanujor bad kitei ki hynriew ngut kiwei pat kiba la shah kem ha kine ki khyndiat sngi. Ki tyllong khubor na ka thaiñ ki ïathuh ba ka jingshah thombor, jingshah rahbor bad jingpyrshang ban pynïap ïa utei u samla na ka shnong Rongdanggai, u Balsrang A Marak, 21 snem ka rta, dang shen, ka la pynbitar ïa ki paidbah ka thaiñ Khonjoy ha kaba ki la pynlong ïa ka jingthwet kaba jur ïa kitei ki runar. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ruh ba ha ka sngi nyngkong ki paidbah katei ka thaiñ ki la ïohi ruh ïa uwei u runar uba suba uba dei na Bangladesh ha katei ka thaiñ, hynrei kim lah ban nud ban kem ïa u namar ba u don tiar siat.